Kakun New Trap National Awakening Movement Knam kalau ujor Hasadar Police Station Hakabaydei Merkejingdon Juki Barjala Ki Bomdon Yaka Registration Card Lane ka Work Permit Ki Batrei Hamighalia Transport Corporations MTC Uba Thomas Pasa Working President ka Knam Abakren Siklat Pathai Kubor Ulah Penpau ka Jing Sngo Diaw Halor ka Jingkren Menteri Rangba ka Jela Ukonrat ke Sangma Hakabaydei Bat ka Jing Bomdon Kam Ki Nongtrei Barjala Yaka Work Permit Uba Thomas pasa ula keno paka jingkran menteri rangba kalong kebayalam bakalai ki paiba namar katkum ki kendon ka Megalia Identifications Registration Safety and Security of Migrants Worker Act arhajar arpau ki nong tre barjula ki don kam man register lane bandon ka work permit haba ki wan menteri syakne ki jela Ni ula mislead kendiat ya ki paiba babon balang. Kani kam the Meghalaya Identification Registration of Migrant Workers Act Arjar Arpau kapelong mandatory bakini ki workers kiri bandon ni kata registration card. Kamu ngilaro man ang kata work permit. Tola nangim kot kata work permit ngin ang registration card uno migrant worker. Bawan belah po kastil jong uday bandon ni kani card kat kaan. Uday ba ang mono. Balada kim don ka jing tray ka jongki hang de kalong persya ya ki kendon ki baladon lupa kat kum kani kaan. Te kalong biang ke. Te kini ki kim la baterai yang de. Tor responsibility jong kadai jong ka kontraktor bon dei ban register gini. But now pay statistics ka department ka beri pay kani ka labor department. Kita ki beri kilane kita ki migrant worker ki bala register but ka labor department ki duna palat. Ki duna apa? Kumba kalong hi in practical ma. Practically kalong bang ngitip lut ba ki nong belang ni ki one bed ki bela bed ki lej bed. Umdon ba page umdon ba parking umdon ba register kamdon kundon bante eki. Kadai kata ka ba ngiak ngis nyo kya nak liang kajongi. But hakati siang ikmil nanti ba UCM un persyang ban yakini bon bela bangin register gidi bandon ki kot gisla ki biang nomor ki katkum kene kaan. Pi katkum kene kaan kidon ki condition ru. Kidon ki condition ki balik sing ngihap ban pej benya. Swa bangin ay yakini ki registration card. Kidai ni em kita ki ba karta ka ba duna khat trasnem. Ki don em kata ka jimut cepat ka babait lani ki medical ki mentally unfit ma ki ni em bela syak convict sabar ne hang ni kini condition ki babun saban ai ya kane ke registration card te ka jing bam don jong kinong bela banabar ya kane ke registration card ki baterai hak keleng saudong jong ka jela ka jongi kapen pau bangi compromise kini ki kendon ki bela don lubah ka ai te manu ban ki kiai kini lada le ising bahalang mlong nyong le ma ai ka sarkar kan le ru kam le te manu kin ban le ikini kam te nak kaleng ka jongi ngipen pau ya ka jing sau diau ba UCM un pen tlot bor lene penduk mensiem ya kiseng lene kinu ke rusimet ki ba don kata ka jing sau khia ban penbet penba penmiat ya ka imlang salang ka jongi suang ne ka jela ka jongi bat ka baar pada ka benta kalau hakalor ka ILP ka ba UCM la akren menen pi kada ka basyai gadi gani ba ngimpat yo ya ka ILP wat hadin ka jing pas ya ka unanimous resolution dak ying dorbar thawan ka jongi nadu arjar khandai kadai ka jing bamla jong UCM ban convince ya ka central government ka jongi bat ngin pen pauru bahu arjar khandai la wengno ya kentien kasistit nak preamble juga BFR kat paspat ni pulai. Bat ka sarkar pedeng kala weng ya ka kentin khasis tiet da ka jing menjur jong CM ujongi. Da ka jing tip lem jong CM ujongi. Utau jo CM. Uba don ketilang ban weng ya kene kentin khasis tiet. Kabala don nadu kat paspat ni pulai. Haka BFR mentau upun pau le men le show pat ba umdei kam don shu akhti ka jongi. Kana akhti jo ka central. Lada kadang kajing soki dan kajing simkia jong siam ngila dei banyo nadu menu hari hang kajing bamyo kajong ye KLP kadai baik kajing bam simkia jong UCM jong ki party ki ba rule yang sarkar kajongi om don chu da kawai ka lenti bangin keren pi kajing ong jong CM ban ngin ujor ya jahar persya ya ki balik khandra kadai kajing penting Hoi,
ka NPP ki UDP ki parti ki badan apa ka sarkar mentaki dan ni kabor kin pendan kamru yang kata kabor ban knyan ya kiseng le ni kinu ni rushment ki persang ban terai kumbang onga mana kihap ban mi kini kiseng bahalang ban khandra ban pet perman ya ki di babon kai kadau kadi baka sarkar kamle jin ba ka sarkar kala ale ikam mo jong ngam try kan kini kiseng bahalang ki bapli kin pulut por teh dang buon ki kam ban try kim dan por man kharai no lada ka sarkar kale ya ka kamram ko jong lajong te kani ka penpau hi ba nakalang siam upur sang baik bante ya kiseng gi beper ki badan ka jing sokhia nakamentaki imlang salang kanang ba kini ki kontraktor ki bahe ki ba wan ban belah po ka state ka jong gi da ka jing tip jong ka sarkar hi ki yo ban wanra ya kinong belah ki banabar ka jeng keli ka bakaduk kalong ba UCM hi uong ba ka unemployment kala jur pelat apa ka state ka jong ni tabali hab wanra ya kita kinong banabar ka sarkar menta ka wanra ko ka program ko ang banang ningin ay training ngin pa po pareng ngin po Japan ikna samla ka jong iban tere haba hajla la jong ngimla ban penting na bagin yo belah ya kijing belah ki barik bariaru hab wan tinabar takara kani gade ka jingli arsap jong sarkar ka jong ni bat ni peram juri kani bat kum nakaliang ka jong kum kaseng ya ka badai ban le ngi ban le kum ka political party ngiran ya ka hak kum ka political party ngiran ya ka hak ban pendep ya kamram ka jong kumbang ila khlei supaya ba bad ya kini umdan bala ban kini nangi bat kumbang ila ai wan ai kini ka jing thoch po ka sigibor pulen ila ai assurance ba kin le ban le ban kam ba ngi khmilenti ngim kwa ban sim ya ka bor hala de ngin sim ya ka anya hala de henreng iwan dakalenti ka badai bat ngi khmilenti ba ngin kandon ka jinga terilang kum ni krang ba yaki ba wan ban bala sini dakalenti be ai ngin la ban khanglat yaki krang ba kandon ka jing song sngai song suk apok ka jelai ba kawai Tikan jing wan ai daga legal complaint bai mangila ai ki information ka badai mar ba ladalet mangi kincong bali filet keli bali pi pan kot pan sla teng nakaliang ka jong i ong let ma pi ki ba dai hok bantri ni akam namar ladam let pada manu tu hab let hi tilada kim let lada let manu pada kim don hok sokar kam don hok suban ong bali kilet pada tengi khmi lindi ka bah pada ni khmi lindi ka bangin pet permane kini sisnya sini ka iba nakaliang ka government kan sim ki senjam nang ni sama how badai sa ba kani ka MTC construction jong tapi ya sing tip pada na manu apa niya. pi kumbang ong ngamane kasor ka persiang mante mentang ngimla ban saman ngimla beli wajing tim mah ban verify nging yo information ka kamram ban verify kri joga government te I can verify maki I can wat maki but I can some action ru maki ane lada kim le pada sahab don mano ban le kini akam ya ka tu kapor pada kasor ka kam don su ka hok ban wat le kadi kata kana orang bocong no hi kubang ngai ping hi ai lat chat to ni yai de lenti ke bade ngi long subha pendap lang ini akam kumbang ila yo information ngi klem le ngi wan ai kata ke information saki beduk saki bor bade bad lada kam don pada tempan se kumbang ngai ping tempan se te ni happy ban ya sahabat dak la ti jong kilat lenti pada ke ban penting rata gawe ba ka jela ka jongi ka cek beri ka jongi kadang ya ini kadang ya isa kalian ka jongi ka seng hi ngira iyo ya ka wai information bakan ni ka construction hang ni apo MTC barang ya mentah ki babun hi kide ki migrant worker ki banabar don kontraktor bla iyo itu kam bat haka jing yo information ka jongi la ai sub kontrak ru te haka jing tip ubang yo lumba ki babun kini kinok tere hang tu bala bu ki banabar ki migrant worker kabalong kim dan ru ya kataka registration card mah ngila man work permit ru tekani registration card kat kum ka workman establish ka kat kum ka an jo ka sarkar Meghalaya Identification Registration Safety and Security of Migrant Workers Act arjar arpau kane ka ka pelong mandatory ya ki migrant worker bakin dei bandon ya ka registration card te kat kum information bingila yo ngila ai kani ka jing tips po sadar police station khang bakin le ka badan kam balai ngile kom ne menar menen ngi iya statement jong UCM ba uong ba kiseng kim don bor ban lek khandra ban le iwat te nakaliang ko jongi ngi sim ba kani ka jingkren jong UCM
kalong kum ka jingkhang ba ban pli war sendan bakin kini kinok trai banabar kinwan lut chene ka jala ka jongi haka jing sha they ban appreciate iseng bahalang they ban appreciate ya kinu kinuru ki bayarap lang ya kana yakam ban khanglat ya kinu ki ba pen khen ya ki an ki bala don lupa hari kini ka jingkren jong usiem menen ka pen pau ba usiem u persyang ban penkela Tripura no ya kanika jelak bagi kejongi ru. Dan kalian kejongi kumbau usiem ulaong ngilawan asyak ibor ki beripe. Ngilawan ai ke jingtip kejongi siapa police station. Ban nakaliang nak ginpet pada ke iba nakaliang jongka police department dan nakaliang ke sarkar kinle. Nakaliang ke jongka police department mentan ke kin saya le belum kam ke sli le ke kenra ke le check. Tengi kemit inti ke babai but ngin pej bodin pada kini kini seni ki banuan kai ka jingmi na kani ka jingwan ai jing thok ba jong ni sini sipo sadar pias Te kat kung ka statement mala